Sngi da miet hynrei shiteng ka dei ka jingïaseng paidbah. Nga ïa wer ïa phi shuwa u wan une u jumai bah, un sa wan bad un wan khlem pep, ym slem shuh. Bad kumba phi ïohsngew ïa kane ka jingbatai jong u Mynsiem U Blei, naduh 21 tarik July shaneng ka dei ka lynti ka jong. Te ngi ïa wer ïa phi lashai ka sngi sha ka jingduwai lang, sha ka ktien ka jong U Blei lashai ka sngi ha ka por 6 shiteng lane 11 baje mynsngi kan don ka jingduwai shah jingit. Ba ngi ïa wer ïa phi, hooid, nga nud da ka jingaiei ka jong U Trai, ngi wer ïa phi sha ka jingïeit ka jong U Trai. U Trai u khot sngewbha ïa phi sa shisien lashai ka sngi hangtei hapoh bynwa ha ka ministry kaba ngi don ma ngi. Baroh phi la tip ïa kane, te ngi khot sngewbha ïa phi lashai namar